Ka Khasi Student Union Nongpoh Circle mynta ka sngi ka la pynhap pyrda ïa ka Late Sharpingwell Lyngdoh Memorial Football Tournament ha Saiden, ha kaba la ïalehkai da ka Lad Ïawsir Sports Club pyrshah ïa ka Saiden Sports and Cultural Club. Haba kut jong kane ka jingïalehkai, ka Lad Ïawsir Sports Club ka la jop da 2 gol la 0 ïa ka Saiden Sports and Cultural Club. La wan ban sakhi ïa kane ka jingïalehkai da u samla Ferdinand Kharkamni, President ka KSU North Khasi Hills District kum u kongsan, u samla James Hitler Mawphniang, General Secretary ka KSU North Khasi Hills District kum u symbud kongsan, kiba ha ïing ha sem jong u Late Sharpingwell Lyngdoh bad ki dkhot ka KSU Nongpoh Circle. Haba kren ha ka jingïalang shuwa ban plie ïa ka football tournament, u samla Ferdinand Kharkamni u la ong ba ka KSU ka don ka jingkitkhlieh ban ïakyrshan iwei ïa iwei bad u la pynkynmaw ruh ïa ki synñiang kiba une u samla u la ai lyngba ka KSU. Ïamat na kawei ka tournament sha kawei ka tournament, ha ka jingïaklan met na ka por sha ka por. Bad nga sngewdap da ka jingkmen haba nga ïohi mynta ki khynnah kiba ka rta ka jong ki ka lah ban long hapoh jong 18 snem ei ei. Kham bun lada ngi peit ïa ki tournament, la i ki rangbah kiba la don sha ka 25, 26, 27 snem ei ei. Hynrei ngi ïohi ïa phi, ngi dap da ka jingkmen. Namar ngi tip ma phi phin dei kita ki lawei na bynta ka jaitbynriew ka jong ngi. Ïai trei minot, ïai trei shitom. Ri kyrpang ïa ka sap ka phong kaba U Blei u ai ïa phi. Bad shisien ka sngi nga ngeit skhem ba phin sa mih ha ki TV bad ma ngi ki nongïalam jong KSU ngin peit ïa phi lyngba ki channel kiba pher pher, lyngba ki club phi lehkai ma phi. Bad shuwa ban pynkut, nga kwah pynkynmaw biang kum shi bynta ïa ka jingai ïa ka kyrteng jong Sharpingwell Lyngdoh lyngba kane ka tournament. Ka don kawei ka jingïathuh kaba shisha haba ka kmie bad u kpa ki kynduh ïa u president rangbah jong ngi ka KSU Seng Kmie ha u snem 2020. Ka long ba uta u khun u jong ki u kwah ban ïadon bynta lang bad KSU, u kwah ban long uta u dkhot ba pura. Hynrei na ka liang ki kmie ki kpa ki pynsangeh ïa u ba un ym dei ban don bynta bad KSU. Hynrei kaei kaba jia ha ka mynshem snem, u snem 2022, ka long ba kita ki kmie ki kpa ki kynduh biang sa shisien ïa u president rangbah jong ngi ban ïathuh ba ki la bakla. Haba u president jong ngi u kylli kaei ba phi la bakla, ki la bakla ba ki kham shah ïa u ban rung sha ka ban don bynta bad ka seng KSU, namar mynta u la ngop sha ka jingdih drugs. Ngan ong ïa phi, kata ka la jia na ki samla pa samla ha kane ka por mynta. Namar kim don shuh ban kit ïa kata ka lyngkor na bynta ban don bynta ka imlang sahlang, ban don na bynta ka ïing ka sem, ban don na bynta ka jaitbynriew. Kaba pynlong ïa kine ki samla ba kin leh ngop ha jing, kin leh ngop ban ngop ha ka jinglong jingshah pynshoi ïa ka met ka jong ki.